Trai. Ngin ai ka jingktah. Amen. Amen. Nga ïohi dei sha don ka jinglaitluid hapoh jong kane ka kamra. Phi lah ban ai khublei ki paralok ba don ha jan jong phi. Pynithuh ïa lade. Oh, ïa kren bad ki paralok jong phi. Lada phim sngew juh bad kito kiba don ha jan jong phi, phin laitluid ban ïaroh ïa U Trai. Nga kwah kane ka por phin long shipara, ngin long shi ïing shi sem, ngin long na kajuh ka family, hooid. Haleluia. Haleluia. Da pynthikna phi, wat da pynthikna phi ki paralok ha jan jong phi. Lym pynthikna phi, da surem phi ïaroh ïa U Blai. Da ïa doh phi thap phi. Oh, la em phi continue. Oh. Khublei, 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 oh. Haleluia. Haleluia. Phi tip baroh ka jingïaroh ka dei ka jong U Blei. Every praise is to our God. Kata ka dei ka jingrwai. Haleluia. Haleluia. Worship the Lord ready. Ngin ai ka jingïaroh kaba bha tam lyngba jong kane ka por kaba kordor. Hooid, dei shisha ka dei ka kynta jong ka jingmane ka jingïaroh. Yes. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Baroh lang ha kane ka por, baroh lang ngin mane ïa U Trai lyngba jong kane ka por kaba kordor. Ngin mane ïa U Syiem ki syiem, U Trai jong ki trai, bad tang ma u ba dei hok ban ïoh ka jingmane na ki khun ki jong u. Haleluya, haleluya. Hooid, sdang ban pynmih ïa ka sur jingduwai jong phi kane ka por. Sdang ban don ka jingïasyllok kaba ïajan bad U Blei lyngba jong kane ka por kaba kordor. Sdang ban ïakren bad u. O Trai, nga kwah ban mane, nga kwah ban sngew da shisha ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ba me ktah ïa ka jingim ka jong nga. O, nga kwah da shisha ko Trai ban ktah ïa ka ban pynkhiah ïa ka jingim jong nga, ïa ka sem jong nga. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Jisu beit jong nga. Ngi wan da ka dohnud baroh ha lyngba jong kane ka por kaba kordor. O, ka ktien ka jong U Blei ka ong, Hebru 12 lynnong, ka dkhot kaba 28. Naba kumta haba ngi pdiang ïa ka hima ka bym lah pynkhih, to ngin ïoh ka jingsngewnguh da kaba ngin ai, da kaba ngin ai ka jingshakri kaba pynsngewbha ïa U Blei da ka burom bad da ka jingtieng burom. Nga ngeit lyngba jong kane ka por kaba kordor ngin bteng ban ai kata ka jingshakri. Ngin ai kata ka jingshakri kaba pynsngewbha eh ïa U Blei. Nga ngeit kane ka jingkñia kaba ngi ai lyngba jong kane ka por kaba kordor kan kiew shaduh ka khet ka jingisynei ka jong U Blei. O, ngin ai da kaba burom bad da ka jingtieng burom. Haleluya. Sa shisien ka dei ka jingrwai ba ngin ïoh ban mane lyngba jong kane ka por kaba kordor. Yes. Hooid, sa shisien Trai. Sa shisien ko Trai, ktah ïa ngi. Sa shisien ko Trai, pynthymmai. Sa shisien Trai, to ktah ïa nga. Sa shisien Trai, to pynthymmai. Sa shisien Trai, nga wan pyndem. Ïarap ko Trai ba ngan neh skhem. Sa shisien. Sa shisien Trai, to ktah ïa nga. Sa shisien Trai, to pynthymmai. Sa shisien Trai, nga wan pyndem. Ïarap ko Trai ba ngan neh skhem. Jingtlot jong nga to map baroh. Pop jong nga pynkhuid baroh. Ha me Trai jingsuk ïa nga. Sa shisien nga shem ïa ka. Haleluya. O, ngi rwai ïa ka jingrwai naduh ba sdang. Nga kwah ïa phi kane ka por, ai lut baroh lyngba jong kane ka por kaba kordor. Teh ka dohnud jong phi. Hooid, sa shisien. Sa shisien Trai, to ktah ïa nga. Hooid, ktah ïa ngi ko Trai kane ka por. Sa shisien. Trai, pynthymmai ïa ngi naduh ki jingmut jingpyrkhat ka dohnud. O, sa shisien. Sa shisien. Trai, nga wan pyndem. Ïarap ko Trai ba ngan neh skhem. O, sa shisien, sa shisien Trai, to ktah ïa nga. Sa shisien Trai, to pynthymmai. Hooid, rwai da ka dohnud jong ka jingthrang. Sa shisien. Rwai da ka dohnud kaba Sa shisien to ai, sa shisien to ai bor. Sa shisien to kyrshan, sa shisien to kyrshan. Sa shisien to rai ïa nga to map baroh. Trai ki jingbakla. Jingtlot, jingtlot jong nga to map baroh. Oi ko Pa. Trai ngi wan ban aiti lut lyngba jong kane ka por. Lyngba jong ka jingmane ngi wan ban aiti lut baroh. Ngi don shibun ki jingduna, shibun ki jingtlot na kata ka daw ko Trai kum ka jingshakri. Pynlong jong ngi wan na ka dohnud kaba aiti. Ïa ka baroh nangin shu kner ki kti jong ngi shu Trai jingtlot, jingtlot jong nga. Oi. Oh. Pop jong nga. Oi. Ngin kner ki kti ki jong ngi kum ka dak kaba ngi aiti lut ïa lade. Shu kner ki kti jong phi shu Trai. Lada phi thrang de shisha ban aiti lyngba jong kane ka por kaba kordor. O Trai ngam biang, nga don shibun ki jingtlot. Trai sa shisien pyndap da ka bor jong me. Sa shisien ktah ko Trai. Sa shisien, sa shisien to ai bor. Oi da ka dohnud kaba thrang. Sa shisien to kyrshan. Yes. Sa shisien to rai ïa nga to map baroh. Trai ki jingbakla. Oi sa shisien to ai bor. Sa shisien to ai bor. Sa shisien to kyrshan. Sa shisien to rai ïa nga to map baroh. Trai ki jingbakla. Jingtlot jong nga to map baroh. Pop jong nga pynkhuid baroh. Ha me Trai jingsuk ïa nga. Sa shisien nga shem ïa ka. Sa shisien, sa shisien nga shem ïa ka. Hooid, lyngba jong kane ka por kaba kordor, ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, ka dei ka por kaba biang tam ngin wan ha khmat jong u kumba ngi long. Wan ha khmat jong u kumba phi long. U dei U Blei ubym ju pynrem ïa ki jingbakla ki jong phi. Um ju pynrem ïa ki jingtlot ki jong phi. Hooid, wan ban duwai ha khmat jong u lyngba jong kane ka por kaba kordor. Lehse sa don na pdeng jong phi, shuwa phi phin wan sha kane ka jingïaseng, lehse don ka jingbakla, don ka jingpynrem kaba u Soitan u wan ban pynrem ïa phi. Hooid, wan ha khmat jong u kumba phi long lyngba jong kane ka por kaba kordor. Hooid, sa shisien un ai bor ïa ka jingim jong phi. Sa shisien un ktah. Sa shisien un pynsleh. Oh, haleluya. Trai, ngi wan ha khmat jong me. Oh, ngi ïam, ngim biang, ngim biang, ngim biang ko Trai. Map ko Trai ki jingbakla ki jong ngi. Sait ko Trai da ka snam ka jong me. Oh, ko Trai, teng teng kane ka por ka la don ha ka jingim jong ngi. Ngi sngew ym don bor shuh. Hynrei ko Trai, ngi ngeit ko Trai lyngba jong kane ka por, ka kyntang jong ka jingmane ka jingïaroh, nga ngeit skhem ko Trai men ïoh ban ktah sa shisien. Men ïoh ban pyndap ko Trai, ko Trai, ko Trai. Haleluya, haleluya. Jisu. Haleluya. Oh, da shisha ko Trai, ngi sngew ba ka por ka la wan biang. Oh, da shisha ko Trai, ka jingpynsleh ko Trai ka la wan biang. Me long U Blei ba pynïoh pat ïa kaei kaei kaba la duh noh. Oh, me long U Blei bym ju pynrem ïa ka past, ïa kaei kaba jia shadien. Haleluya, hynrei une U Blei Uba dang ïai khot ïa ka jingim ka jong ngi. Amen. Hallelujah. Oh, da sha ko Trai ngi sngew ïa ka bor ka jong me. Oh, hallelujah, Trai. Every knee will bow, every tongue confess, Jesus is the Lord, Jesus is the Lord. Every eye will see the coming of the King. Jesus ngeit baroh ngi kmen ban don ha kane ka jaka, ngi ïoh ban shong ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Nga sngew ban ai khublei kyrpang na ka bynta ka worship team. Bad ïa ki, khamtam lei lei ïa ki hep kiba ïeit jong ngi, ki la rwai da shisha long ha khyndew kumba ha bneng. Amen. Haba nga peit ïa ki, nga sngewthuh ïa ka lyer ka jong U Mynsiem Bakhuid ka don hapoh jong kane ka jaka. Katba ki dang rwai, katba ki dang ai kaba bha tam ha khmat jong U Trai. Ki la pyrshang ban ai kaba bha namar ki la practice ruh, la practice bha. To kane ka por ngan ym pynslem shuh, ngan ym bun ktien. Namar ka dei ka por ban ïoh ban ïa rwai, ban ïaroh bad ban mane. Hadien jong ka jingkren jong nga ngin sa bteng ïa ka ban rwai, ban ïaroh ban mane ïa U Trai. Nga kwah ïa phi ban long ready. U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u don bad ngi ha kane ka jaka. Ka ktien ka jong U Trai ka ong, haba don U Mynsiem Bakhuid hangta don ka jinglaitluid. Ong bad nga ong amen. Te ngan pule ha kane ka por na kane ka ktien ka jong U Blei. Na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ynda kumta hynriew sngi shuwa kata ka niam ka jingleit, Jisu u la wan sha Bethania, sha kaba u Lasaros u la don, uta uba la lah ïap, ïa uba la pynmihpat na kaba ïap. Hangta ki la thaw ïa ka jingkhawai miet ïa u. Bad ka Meri ka la kam jingkam, hynrei u Lasaros u la long uwei na kita kiba shong bam lem bad u. Ynda kumta ka Meri haba ka la shim shiteng ka ser ka jingsleh kaba sngur, kaba kordor eh ruh, ka la pynsleh ïa ki kjat ki jong u Jisu bad ka la ñiad ïa ki kjat jong u da u ñiuh khlieh jong ka. Te la pyndap ïa ka ïing da ka jingiwbih jong kata ka jingsleh. La pyndap ïa ka ïing da ka jingiwbih jong kata ka jingsleh. Ngi kwah kum kane ka jingshakri ha khmat ka jong U Blei. Haba ngi ai ka jingshakri, kawei pa kawei ka bynta kaba ngin ai, ngin ai da kaba best tam, naduh ka dohnud, kan long ka jingsleh, kan long ka jingiwbih kaban pyndap ïa ka kamra baroh kawei. Bad kan long ruh ka jingiwbih kaban kiew shaduh ka khet ka jingisynei ka jong U Trai, ha kaba U Blei un wan ban jngoh na ka bynta ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Haleluya. Ai baroh kita kiba ring bad pynhiar mynsiem kin ïaroh ïa U Trai, ong ka ktien ka jong U Blei. Kin ïaroh ïa U Trai. Lada dei ma phi kiba ring bad pynhiar mynsiem, ong bad nga da ka sur kaba jam, ong ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nga sngewtynnat ïa ka jinglong jong une U Blei jong ngi. Une U Blei jong ngi um ju demand na ka jingim jong nga jong phi ban mane ïa u. Tip ïa kata ka jingshisha. U Blei jong ngi um ju demand na ngi ïa ka ban mane ïa u. Um ju pynbor ruh ïa ngi ban mane ïa u. Ngi tip ba kane ka jingïaseng ka dei ka jingïaseng kaba ngi pynlong kyrpang ïa kaba ngi la khot ïa ka ka hour of worship. Bad nga ainguh ïa U Trai, kane ka dei ka sien kaba ar ba ngi ïoh ïa ka ban ïoh ïa kane ka jingshakri hour of worship. Nga ngeit skhem ngin nang bteng ban leh ïa ka katba U Blei u ïalam ïa ka jingim jong nga jong phi. Bad nga tip ki don ki bun ki mynsiem ba kordor kiba wan. Khamtam lei lei ha kane ka jingïaseng ba kyrpang, ki kwah da shisha ïa ka ban ai ïa kata ka por ban mane ïa U Blei. Ai ïa kata ka por ban mane ïa U Blei. Na kata daw ha kane ka por to tip ïa kane ka jingshisha. U Blei jong ngi um ju demand ïa ngi ïa ka ba ngin mane ïa u. Um ju pynbor ïa ngi ban mane ïa u. U ai ïa ka mon laitluid ha ka jingim jong nga. Shong ha ka jingjied ka jong ngi ban mane ïa u. Shong ha ka jingjied jong ngi, u ai ïa kane ka mon ka jong ngi ha ka jingim ka jong nga jong phi. Phi tip, wat ïa u Soitan ruh, u Lucifer hangtei ha bneng, haba la thaw ïa u, khlem thaw ïa u ban long u nongmane ïa U Blei. Nga khlem ïohi ba ha ka Baibl la thoh ba la thaw ïa u Lucifer ban mane ïa U Blei. Hynrei haba la thaw ïa u Lucifer, u dei u angel, la thaw ïa u bad U Blei u buh bad ka mon, ka free will. Bad haba U Blei u ïohi bad u jied ïa ki na pdeng jong ki angel kiba u la thaw, u jied ïa u Lucifer ban long u nongmane. Ka shong ha ka mon jong u ban pynnoh, ban mane ïa U Blei. Nga ngeit phi sngewthuh. U jied, bad haba u jied u Lucifer, katba u dang pynnoh ïa ka mon jong u ban mane ïa U Blei, u long u angel uba khuid. U long u Lucifer, u angel uba khuid. Hynrei ha ka por kaba u pynnoh ïa ka ban mane ïa U Blei da ka mon jong u, hangta u kylla Soitan. Na kata daw nga buh kyrteng ïa kane ka khubor lyngkot jong nga, kaba kumno ka jingmane ngi ai ha U Blei. Kaba kumno ka jingmane kaba ngi ai ha U Blei. U Blei u la ai ha ngi ïa kane ka mon ba ngin mane ïa u, ba ngin pynnoh sha ka mon ka jong u. Bad katba ngi nang ban pynnoh ïa kane ka mon jong ngi ban mane ïa u Nongthaw, nga kwah ban ong ïa phi, ngi long kiba khuid ha khmat jong U Trai. Haleluya. Ym ba nga ong ïaroh ïa U Trai. Na kata daw ha kane ka por ngi hap ban sngewthuh bha ba ka jingmane, ka jingmane kaba la pynnoh sha ka mon, ka mon jong ngi sha ka mon ka jong U Trai, ka dei ka jingmane kaba kynja mynsiem. Hynrei ka jingmane kaba khlem pynnoh sha ka mon ka jong U Blei, ka dei ka jingmane kaba kynja doh, bad nga nud ruh ban ong ka dei ka jingmane kaba kynja ksuid. Kaba kumno ka jingmane kaba ngi ai ha khmat ka jong U Blei? Ngi hap ban check. U Soitan man la ka por u pynshoi ïa ngi ïa kaban ngin mane ïa u. U pynshoi ïa kane ka jingmut jingpyrkhat. U pynshoi ïa kane ka dohnud jong ngi. Lada u pynshoi ïa U Jisu, u pynshoi ruh ïa nga ïa phi. Phi tip haba u pynshoi ïa U Jisu, lada phin pule na gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 7, u ong ïa kine ki ktien: Lada me namar kata men mane dem ha khmat jong nga, baroh kan long ka jong me. U dawa ïa U Jisu ba u mane ïa u. Haduh kata, ym dei tang kata ruh, ha gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 9, u la ong une u Soitan, kita kiei kiei baroh kaba ngan sa ai ha me lada men dem mane ïa nga. Lada me dem mane ïa nga. Na kine ki dkhot Baibl nga sngewthuh ba u Soitan u kwah ba ki briew kin mane ïa u. Don shibun ki briew, bad don shibun ruh wat ki nongmane. Ngan ong ïa phi kane ka por, u Soitan un ïaleh ïa ka will kaba hapoh jong ngi, kaba U Blei u la ai. Ban phon ban pah ïa kane ka will kaba U Blei u ai ha ngi, ban phon ban pah ïa ka, ïa kaba ngin pynnoh sha u. Ban mane ïa U Blei, u shah te ban mane ha ki jaka baroh, kam pher lada dei ha ïing mane, kam pher lada dei ha kano kano ka jaka, u Soitan u shah te ban mane, hynrei pynban u ïaleh ïa kata ka will, u ïaleh ïa kane ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ban pyndistract ba kane ka will jong ngi kan ym da pynnoh eh sha U Blei ban mane. Namar lada ïoh ban distract ïa kane ka will jong ngi, ngi tip hangta keiñ, wat lada ngi rwai ka jingrwai, ka jingïaroh, ka jingmane ïa U Blei, hynrei ka dohnud jong ngi ka jngai. Ka dohnud ka jong ngi ka jngai. Bad hangta keiñ u kmen, ka jingmane ka la long ka jingmane ïa ka ksuid. Ka jingmane kaba shu leh tang dem. Na kata daw ngi pynlong ïa kane ka hour of worship kan long ruh ka por ïa kaba U Blei un pynsngewthuh ha ngi kaba kumno ka jingmane kaba dei shisha kaba U Blei kwah na ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngim, kaei kaei kaba khlem ka jingngeit yn ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Lada ngi dei ban rwai ba ïaroh, lada ngi dei ban duwai, lada ngi dei ban leh kano kano, ngi hap te ban don ïa ka jingngeit, bad ka jingngeit ka jia lyngba kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngam kwah ïa kaba ngin rwai sah naduh ba sdang haduh ba kut. Hynrei ngi donkam ban ai ïa ka ktien ka jong U Blei khnang ba ngin ïoh ïa kata ka jingngeit kaba pynsngewbha eh ha khmat ka jong U Blei. To ngin ai ka jingthap kti ïa U Trai. Nga sngewtynnat ïa ka jingjubab ka jong U Jisu Khrist ïa u Soitan. U ong ïa kine ki kyntien ha ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 10. U ong ïa kine ki kyntien. Ynda kumta U Jisu u la ong, khie leit noh me Soitan, naba la thoh, sngap bha ïa kine ki kyntien, men mane ïa U Trai uba U Blei jong me tang ïa u hi ruh men shakri. Haleluya. Ong bad nga, ong haleluya. Na kata ka daw kane ka por nga sngewthuh ba u Soitan un ïaleh katba lah ïa kaban distract ïa ka jingim jong nga jong phi, ba un ïoh ïa ka jingmane. Na kata ka daw kane ka por ngi hap ban check ka jingmane kaba kynja doh. Ka jingmane kaba kynja doh kam dei kaba pdiang hun ha khmat ka jong U Trai. Ka jingmane kaba kynja doh dei kaba pyngi pynnoh sha ka mon jong ngi hi. Ngi leh ïa ka mon jong ngi hi. Na kata ka daw kam dei kaba pdiang sngewbha ha khmat ka jong U Blei. U Blei, ban mane ïa U Blei ngi donkam ban long kiba kynja mynsiem. Sa shisien ngan ong, ban mane ïa U Blei ngi donkam ban long kiba kynja mynsiem. Ngi donkam ban rung sha kaba kynja mynsiem. Ngi donkam ban ngiat ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka dohnud jong ngi, ki khmat ki jong ngi, ka jingim ka jong ngi, body jong ngi, ka met jong ngi. Ngin ai ka jingkñia kaba pdiang hun ha khmat ka jong U Trai kum ka jingkñia kaba im. Na kata ka daw ka dei ka jingshakri kaba kynja mynsiem, kaba U Blei u shem sngewbha. Na kata ka daw ha kano kano ka por kaba ngi ïoh lad ban mane, ngin ai lut ha khmat ka jong U Trai. Namar ban mane ïa U Blei ngi donkam ban don ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem, ym dei da ka jinglong kaba kynja doh, hynrei kaba kynja mynsiem. Namar U Blei uba ngi shakri u long u mynsiem. U long u mynsiem. Na kata ka dei ïa ngi ban mane ïa u ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Ngin ai biang ka jingthap kti ïa U Blei. Haleluya. Ong bad nga, ong haleluya. Na kata ka daw kane ka por ki khun ki jong U Trai, nga sngewtynnat ïa ka Baibl kaba ong ha kitab jong u Hosea, ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 3. To ngin ithuh ruh bad to ngin beh ban ithuh ïa U Trai. To ngin ithuh bad to ngin beh ban ithuh ïa U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka kyntu ïa ngi ba ka dei ïa ngi ba ngin ithuh ïa une U Blei. Ka dei ïa ngi ba ngin ithuh ïa U Trai. Bad ka dei ïa ngi ruh ba ngin beh ban ithuh ïa U Trai. Haba ong beh ban ithuh ïa U Trai, ym dei ban shu shong kli kti ha ïing. Hynrei ngi hap ban minot khamtam lei lei ban ïoh ïa ka Bible study, ban ïoh ïa ka jinghikai man la ka por. Ngi hap ban beh ban ithuh ïa U Trai. Lada phim beh ban ithuh ïa U Trai, ka shitom bha ïa phi ban long ki nongmane kiba kynja mynsiem. Ka shitom bha, namar nga sngewthuh lada nga bad ma phi, lada ka jingshakri baroh kawei kam ithuh ïa U Blei, ngim lah ruh ban ai kaba bha tam ban mane ïa U Blei. Haleluya. U bym ithuh ïa U Blei u lehkai ha ka kam jong ka jingmane. U lehkai. Um don kata ka jingsheptieng. Na kata u lehkai. Na kata u donkam ïa nga ïa phi ba ngin beh ban ithuh ïa U Trai. Katba ngi dang ithuh ïa U Trai, kata ngi nang sheptieng ïa u, kata ngi nang burom ïa u, kata ngi nang ai ka burom sha u, kata ngi nang pynrit ha khmat jong u. Haleluya. Phi, lada phi rung ha ka kamra kaba phi ithuh ba don u deputy commissioner. Bad ha kata ka kamra kaba phi tip ba u don u deputy commissioner. Haba phi rung, phim nud ban lehkai. Haduh ka riam ka bait ruh phi hap ban check bha. Kaba kumno ka rukom kren, ka kumno ka rukom shong ruh phi hap ban pynbeit bha. Amen. Khamtam lei lei lada phi donkam ïa ka jingïarap na u. Katno tam ha khmat jong u syiem ki syiem, U Trai ki trai. Na kata lada ngim pat ithuh ïa u, ngi shu rung kulmar, leh kulmar. Na kata U Blei jong ngi um pdiang ïa kata ka rukom mane. Hynrei u briew lane ka jingshakri kaba ithuh ïa U Blei, hashwa ba kan mane ruh kan da pynbeit bha ïa la ka jong ka jingim, kan da check bha ïa la ka jong ka jingim. Bad haba rung khamtam lei lei ha kaba ïoh ban shong, ha ka ban rung ha ka kamra lane ha ka jaka ha kaba ngi sngew ïa ka presence ka jong u, hangta keiñ ngin ai kaba bha tam. Haleluya. Nga ainguh ïa U Blei na bynta ki riewstad. Ki riewstad, ngam tip katno ngut, khlem thoh ha ka Baibl ba ong lai ngut. Hynrei lai jait ki present. Lai jait ki present ki wan ban wanrah. Ka dei kaba nyngkong ka dei ka ksiar, ka jingïuhbih bad ka mir. Kaba phylla haduh katta katta ki wanrah kine ki riewstad. Haba wanrah kine ki riewstad ha u khunlung Jisu, kata ruh sha ka sem jong ki mrad ba la kha ïa u Jisu. Namar bym ïoh ïing basa, ki riewstad namar ba ki ithuh shaphang jong une u khunlung, ki wan ban mane, ki rah bad ka gift da kaba ki ithuh. Ka ksiar ka ïeng na ka bynta ka burom. Nangta ki ai kaba kordor, ki khlem ai kaba malu mala. Hynrei ki ai kaba kordor namar ba ki ithuh ïa une u khunlung Jisu. Ki ai ka jingïuhbih, ki ai ka mir. Bad haba ki ai kine ki jingai ha khmat jong u syiem, ha khmat jong u khunlung, haba nga pule kane ka Baibl, nga sngewthuh pleng ki riewstad ki ithuh ïa u. Na kata daw ki wan ban mane ryngkat bad kine ki gift. Ngi kaba kumno ka rukom mane jong ngi ïa U Blei? Ngi don ne em ïa ki gift ba ngi ai? Kaba kumno ka gift kaba ngi ai? Kaba kumno ka jingai kaba ngi ai ha khmat ka jong U Blei? U Blei um dawa na ngi ïa ka spah ka phew, um dawa kano kano, hynrei ka dohnud keiñ. Na kata daw kane ka por, lada phi ithuh ïa une U Blei, phin ym nud ban leh malu mala, hynrei phi ai da dohnud ha khmat ka jong U Blei. Phi ai kaba bha tam na kiba bha tam, ha ka por kaba mane, ha ka por kaba ïaroh, ha ka por ba shakri. Nga lei lei, nga ryngkat bad ka jingmane, ha kajuh ka por nga concentrate ban leh recording, ha kajuh ka por nga leh concentrate ban leh ïa ka sound, na ka bynta ka worship. Nga ai kaba bha na kaba bha tam. Amen. Ïa kaba ngin ïoh ban ïa shakri lang ban pynkhraw ïa U Trai. Praise the Lord. Kaba kumno ka jingmane kaba ngi ai ha khmat ka jong U Trai? Ki khun ki jong U Trai, to ngin ïit ha kane ka janmiet kaba mynta. Ki riewstad ki tip namar ba u dei U Blei. U Jisu u dei U Blei. Ki riewstad ki tip namar ba u dei u Syiem ki syiem. Ki riewstad ki tip namar ba u dei u Trai ki trai. Na kata daw ki wan ïa ka ban dem, ban mane ryngkat bad ka jingai. Ko ki khun ki jong U Blei, bad nga kren ïa ka ministry baroh kawei. To ngin pyrkhat haba ngi mane ïa U Trai. Ai kaba bha tam, ai ka por kaba kordor ka jong phi na ka bynta ban shakri bha ïa U Blei. Ngin ai biang ka jingthap kti ïa U Blei. Haleluya. Haleluya. Nga sngewtynnat shaphang jong kane ka Mary. Ka ong ka Baibl, ynda kumta, na kaba sdang kaba nga la pule na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ynda kumta hynriew sngi shuwa kata ka niam ka jinglait. Hynriew sngi shuwa ka niam ka jinglait, ka niam ka jinglait ka dei ka jingkynmaw ïa ka jingpyllait ka jong U Blei na ki khun Israel na ka kti ki jong u Pharaoh. Ba la rakhe kane ka niam jong ka jinglait. Bad nga ainguh ïa U Trai ruh, man la ka por ka dei ïa ngi ïa kaba ngin rakhe ban sngewnguh na ka bynta ka jingleh bha ka jong U Trai. Ka hour of worship, ba ngi pynlong ïa kane ka jingïaseng, ka dei kaba ngi sngewnguh ïa ka jingpyllait ka jong U Trai. Bad haba U Blei u la leh ïa kaba bha tam na ka bynta jong nga jong phi, ka dei ïa ngi ïa kaba ngin ai kaba bha tam ban mane ïa u. Bad ka Baibl ka ong, U Jisu u la wan sha Bethania. U Jisu u la wan sha Bethania. Nga duwai ba U Jisu Khrist u dap ïa kane ka jaka. U wan hapoh jong kane ka ministry, katba ngi dang ïa shakri, katba ngi dang pyndon burom ïa U Trai. Bad u don bad ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid jong u. Nga ngeit ïa kata naduh ka dohnud. Haleluya. Bad ka Baibl ka ong shuh shuh ïa kane ka kyntien, sha kaba u Lasaros u la don, uta uba la ïap, ïa uba la pynmihpat na kiba ïap. Hangne don shibun ki Lasaros ïa kaba U Blei shisien ka sngi u la pynmihpat ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap, hynrei ainguh ïa ka bor jong ka jingmihpat ka jong U Trai. Lyngba kaba ïohsngew ïa ka ktien, tang da ka ktien ha kaba U Jisu u kren ïa u Lasaros, to mih noh na lum jingtep. Bad u Lasaros u mih na lum jingtep. Kumta ruh na ka bynta ka jingim jong nga jong phi, nga ngeit don shibun ki Lasaros ha kane ka jaka ïa kaba U Trai u la ai ïa ka bor jong ka jingmihpat, bad ngi long kumne kumba ngi long. Haleluya. Haleluya. Na kata daw donkam ban mane ïa U Trai bad ka Baibl shuh shuh ka ong hangta ki la thaw ïa ka jingkhawai miet ïa u. Kane ka hour of worship ka dei ka por kaba ngi thaw ka jingkhawai na ka bynta ban pyndon burom ïa U Blei. Ïa ka jingleh bha ka jong u, ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Oh, nga sngewkmen ha kane ka por. Bad ka Baibl shuh shuh ka ong kumne kine ki ktien, ka Mary ka la kam ka jingkam. Ai nguh ïa U Trai na ka bynta jong kata, jong ka Mary, jong ka Martha. Ka Martha ka la kam ïa ka jingkam. Ka dei ka jinglong ka jong ka, ka smat bha na ka bynta ban trei ban ktah ïa ka sem. Donkam ïa kata ruh. Nai ka leit ka kren kulmar ïa ka pli kaba Martha. Lym don Martha, mynnin kine ka praise worship kim ïoh ja doh. Nga ïoh i sha ja heh bha khiew. Kyrwit lut baroh. La jan lut. Doh ruh shit kano kut shibun kut ba. Bam. Ki ïa bam bha. Ai nguh ïa U Blei. Haleluya. Nga khlem ïoh ban don bad ki namar ba Sunday ruh nga hap ban trei banse. Namar ki don ki kam ïa office kaba ngi hap ban pyndep. Ka dei kaba long serious, na kata daw nga hap ban pyndep. Hynrei ai nguh ïa U Blei, mynnin ki ïohi ïa nga ba nga struggle bha, mynnin, hynrei mynta ka sngi, kaba ngi pynkhreh ïa ka hour of worship, nga ïoh ïa ka khubor, ka khubor jong ka jingjop. Hallelujah! Praise the Lord! Amen. Hallelujah. U Blei dei U Blei bakhraw. Ka bor jong ka jingdum ka mut ban ïaleh. Hynrei U Trai jong ngi dei U Blei uba khraw. Oh, lada ngan ïathuh ïa phi kane ka story, phin da lyngngoh. Ka dei ka kam ba ka jong U Blei, nga mad ïa ka kam ba ka jong U Trai hapdeng jong ka jingstruggle jong ka jingim. Hallelujah. Ïohi ka kti ka jong U Trai. Na kata daw ha kane ka por, to long phi ki nongmane kiba shisha ka jong U Trai. U Blei u tip hi ka jingeh kaba ngi kynduh. Ki don ki thma kiba ngim lah shuh ban ïaleh. Hynrei shu mane. Kumba long u Jehoshaphat. Ym lah shuh ban ïaleh namar ba la eh palat, hynrei u shu mane. Ka thma kam dei shuh ka jong me Jehoshaphat. Hynrei ka dei ka jong nga, to ïeng buh beit thik. Hallelujah. Bad nga ai nguh ïa U Trai, U Trai u ai ka jingjop. Na kata daw ha kane ka por ki khun ki jong U Trai, lada phi kynduh ka jingeh ka jingim ka jong phi, nang ban mane ïa U Trai hapdeng jong ka jingeh. Nga ai nguh ïa U Blei na ka bynta i lok jong nga man la ka step, i shim ïa ka Baibl, i pynkynmaw ïa nga na ka ktien ka jong U Trai, ka ong, not give up, her beit, ïaid beit, bad mane beit, shakri beit ïa U Trai, nai da khuslai eh, nga ai nguh ïa U Trai. Kam dei kaba suk ba nga ïakynduh ïa ka jingeh. Hynrei ai nguh ïa U Trai ba don ka nongïalap hajan. Ïa ba ngam lah shuh ban leh kumno kumno ruh, me ïalap me i man la ka step. Nga shah duwai i man la ka step. Ai nguh ïa U Blei. Praise the Lord. Hallelujah. Nga da sngew burom na bynta jong kata. Bad kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Ka Martha ka la kam ka jingkam, hynrei u Lasarus u long uwei na kita kiba shong bam lem bad u. Ngi wan ha kane ka jaka ruh, ngi wan ïa ka ban ïa shong bam. Hynrei ban ngi don ruh, donkam ruh ban poi shaduh ka level jong ka Mary. Ka Baibl ka ong, ka Mary haba ka la shim shiteng ser ka jingsleh, kaba sngur, kaba kordor eh, ong bad nga, ong kaba sngur. Haba ong kaba sngur, kaba mut kaba khuid. Haba ka ai kane ka jingsleh, ka dei kaba sngur bad kaba kordor eh, ong kaba kordor eh. Bad ka la pynsleh ïa ki kjat jong u, ka la ñiad ïa ki kjat jong u da u ñiuh khlieh jong ka. Bad ka la pyndap ïa kata ka ïing da ka jingïohi jong kata ka jingsleh. Pyrkhat phi, kane ka jingsleh ka dei kaba kordor, ka dei kaba remdor. Hallelujah. Kaba kordor eh, shisien ba ka mih ka kyntien kordor eh, kaba ka pyni ka don ka dor kaba khraw ha ka. Bad da kane keiñ ka wan ban rah, ban pynsleh ïa U Kynrad. Kane ka dei ka dak jong ka jingmane kaba shisha jong ki briew ki jong U Blei. Na kata daw haba ka wan, ka wan ban ai kaba bha tam, kam shym la bynnud. Bad haba ka wan te, ka wan, ka ong ka Baibl, ka jingsleh kaba sngur, ka jingsleh kaba sngur. To ngin ai ruh ha khmat ka jong U Blei da kaba sngur, kaba khuid ha khmat jong U Trai. Kaba kumno ka jingmane kaba ngi dei ban mane ïa U Blei, dei da kaba sngur, dei da kaba khuid. Haba phi ïeng, nai peit ïa kiwei ba ong, utu kumtu, utu kumtu, lane pyrkhat shiwei shiwei, oh, kato dang leh ïa nga kumtu kumtu. I ngam sngewbang, nga ïa rwai kata, ïa ak. Mboi ka pyrkhat kaite. Ju em i por kumne ngam te mo. I ngam sngewbang, katai rukom riam ko na, em bha u riam ïa. No. Beit ko sngur ha khmat jong U Trai. Hallelujah. Hallelujah. Lei ba me ba rwai la bakla u leh, am peit ïa te u bakla. Em boi bichar ïa te u bakla mo ba me ba. Hynrei to ngin ai kaba sngur ha khmat jong U Trai. Haleluya. Nai gossip. Hapoh jong ka jingshakri, hapoh jong ka worship nga kyntu ïa phi nai ai kaba jaboh, hynrei kaba khuid, kaba sngur. Haleluya. Amen. Man la ka por haba phi ïakren ka long kum ka jingïapynsleh, ka jingïakren ka jong phi kan ai kan long kaba pdiang hun ha khmat ka jong U Trai. Haleluya. Ban ai ba sngewtynnat shuh shuh ha kane ka por ba ka Baibl ka ong ïa kane ka ktien, ka long kaba sngur bad kaba kordor eh, kaba kordor eh, kaba kordor eh. Ai kaba kordor eh ha khmat ka jong U Blei nai bynnud. Haleluya. Lada U Blei u pan ai phi kaba kordor ha khmat ka jong U Trai. Bad ka Baibl ka ong, ka la pynsleh ïa ki kjat ki jong U Jisu. Bad ka la ñiad ïa ki kjat jong da u ñiuh leh jong ka. Ka don ka khubor kaba khraw hangne, hynrei ngam don la por na ka bynta ban kren shibun hangne, hynrei ka poi ka bynta kaba ong la pyndap ïa kata ka ïing da ka jingiwbih jong kata ka jingsleh, la pyndap, underline phi ïa kane ka dkhot Baibl. La pyndap ïa kata ka ïing da ka jingsleh jong kata ka jingiwbih. La pyndap ïa ka ïing da ka jingiwbih jong kata ka jingsleh. La pyndap ïa ka ïing da ka jingiwbih jong kata ka jingsleh. Balei phim ïoh ïa kane ha ka jingim ka jong phi? Ym dei tang ka kamram jong ka worship team ban leh ïa kata, ban ai kaba bha ha khmat ka jong U Blei, ba kane ka kamra kan dap da ka jingiwbih. Hynrei ka dei ka kamra, ka kamram ka jong ngi. Ka kamram jong ngi lang baroh. Kaba kumno ka jingmane kaba ngin ai ha khmat ka jong U Trai. To ngin ai ka jingmane ba haduh ba yn da pyndap ïa ka kamra da ka jingiwbih. Haleluya. Ong bad nga, ong ïaroh ïa U Trai. Ong shisien, ong ïaroh ïa U Trai. O nga ainguh ïa U Trai phi. Dok ka Baibl to ngi peit dkhot ba 4 ong. Namar kata uwei na ki synran ki jong U Jisu Khrist, u Judas Iskariot, u khun Simon, u ban sa die noh ïa u, ong. Hato balei bym shym la die noh ïa kane ka jingsleh 300 suka bad ban ai ruh ha ki baduk. Em kam kita kini. He? I leh rah kine ki TV ko rap he. Example re. I leh mai tai, i leh mai tai le. Re mo em ki Judas Iskariot hangne. Lada ïoh phi, ïoh phi ni sentu le, ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Amen. Haleluya. Lada ïoh phi ni rap phylla, na ka bynta kine ki colours light, ham ong to wa leh pyrthai. Hynrei leh ïa kaba bha tam na ka bynta ka burom jong U Blei. Ham ong ke u kam mon em ki u stad ha bok phi. Ke u kam mon kita change colour jibet dei jibet dei. Ïa u kam jibet. Kita to ki Judas Iskariot. Ki Judas Iskariot. He, bun ïa kita ki to kini. No ham leh em te. Ha? Nai te daw, le pure phi tan bi kawei bynta ong. Ka shu pynlong leh noh ei. Ka ai kaba bha tam, ka la kynshew ïa kaba bha tam. Hynrei ka la ong ki ong, ka la shu pynlong leh noh ei. Ngan ong ïa phi kane ka por, kano kano kaba phi ai kaba bha tam ha khmat jong U Trai, kan ym long kaba long leh noh ei. Haleluya. Lada ka bor jong ka jingdum ka wan ba ka pynsiaw ïa ka sur ha ki shkor ka jong ngi, ka jingshakri jong ka Soul Revival Ministry. Lada phi peit ïa ka jingïaid lynti jong ka, teng teng phi ïohi ïa ka jing, teng teng ka don shibun ki briew, teng teng don khyndiat ki briew, ainguh ïa U Blei na bynta ki khyndiat, na bynta kiba bun ruh. Haleluya. Hynrei ka don ka sur teng teng ong, katto i pynlut ki pynlut leh nong leh ki. Shop. Ite kwah u leh bha te pynlut bha sbi. Nta te. Ha u kwah leh bha te. Ïa ka jingleh bha phi wat klet phi namar ka dei ka jingkñia iwbih ha khmat jong U Trai. Uwei u rangbah shnong u ïeng ha khmat jong nga, kham kren khor. Leh tough ruh. Hynrei nga ong ïa u, hadien ba u la sngewthuh, u ong nga so sorry ma Bah Ker, nga ong katne nga trei na bynta ka burom ka jong U Trai. Nga ka kamram ka jong nga ka dei ban leh bha. Bad ka jingleh bha ka dei ka jingkñia iwbih ha khmat jong U Trai. Kata ka dei ka rukom jong nga haba nga shakri, lada ha ka kam, lada ha kano kano ka bynta. Hap ban ïalap. Haleluya. Haba nga ïaroh U Trai. Dang mynne nga ong ïa kata ka ktien. Na ka ainguh ïa U Blei na ka bynta kata. Ki khun ki jong U Trai kane ka por, kam long kaba lehnoh, long lehnoh ei. Amen. Bad kaba long lehnoh ei ka dei kaba ngi, phi tip kaba long lehnoh ei ka long ba phi shim ïa ka jingpynsleh. Ka dei kaba rem dor. Ka dei kaba kordor eh. Kaba don dor. Nangta phi rah. Phi ong nga kwah ban leit theh ïa kane ka jingpynsleh. Tang ba haba phi rung ha ka jaka kaba U Jisu um don. Ha kaba U Jisu um don, phi shu theh namar ba phi kwah ban ïoh burom. Theh la ka theh. Next ruh la kynshew wanrah, theh la ka theh. Ha ka jaka kaba U Jisu um don. Ka Mary ka khlem leh ïa kata. Ka leit wad haei U Jisu don. Ha kano ka kamra kaba u don. Ha ka presence ka jong U Jisu. Lada phi theh ïa ka jingpynsleh, kata keiñ ka dei kaba pdiang hun ha khmat ka jong U Blei. Kata keiñ ka dei ka jingmane kaba pdiang hun ha khmat ka jong U Blei. Ngin ai ka jingthap kti ïa U Blei. Haleluya. Oh, ta jingthap kti dang rit palat. To ngin ai biang shisien ka jingthap kti ïa U Blei. Amen. Phi tip kumno ka Mary ka leit theh tai kat ïa kane ka jingsleh kaba kordor tam, kaba rem dor ha U Jisu, namar ba ka ithuh ïa u. Judas, katne me la ïaid bad U Jisu, tang ba me ong ba ka theh long lehnoh ei. Mem pat ithuh ïa U Jisu Kynrad jong me. Hynrei ka Mary kam dei kam kumba me, kat shaba leit, me leit bad U Jisu. Hynrei teng teng U Jisu u wan ha ka ïing ka jong ka. Teng teng ka leit sha kaba U Jisu Khrist u don ban ïalap. Hynrei ka kham ithuh ma ka ban ïa u Judas. Ka long kaba phylla phi. Ka long kaba phylla. Ngam kwah ba ki nongwan jingïaseng, phi minot ban wan jingïaseng, hynrei phi khlem ithuh ïa U Jisu. Kata ka dei kaba sheptieng haduh katta katta. Haba ngi wan jingïaseng, wan da ka mind kaba ngi ïa beh ban ithuh ïa U Jisu. Ym dei ban ïa beh ban ithuh ïa Bah Kerlang. Hynrei beh ban ithuh ïa U Jisu, kata ka dei kaba nga kwah eh ba phin wan jingïaseng. Bad haba phi wan kan ym long lehnoh ei. Ka Mary ka ngam jylliew ha kano kano ka bynta kaba ka ïoh ban shakri, ka da ngam jylliew. Namar une U Jisu uba ka theh ïa kane ka jingsleh, ka khlem shym la bynnud. Namar shisien ka sngi ha ka family ka jong ka don ba ïap, u Lazarus. Hynrei U Jisu u la wan. Bad haba u wan u pynmihpat ïa u Lazarus. Ka tip shaphang jong une U Jisu ba u dei U Blei, dei uba khraw. Na kata ka ithuh, katba nang ïaid ki sngi ka nang ithuh, ka nang ithuh. Na kata daw ka ai kane ka jingsleh ha khmat ka jong U Jisu. Amen. Oh, haleluya. Na kata daw nga ong ïa phi kane ka por, lada phim pat ithuh ïa U Jisu, phim tip ban mane ïa u. Lada ka jingïaseng, ka balang kam ithuh ïa U Jisu, ngan ong ïa phi, ym don ba lah ban tip ban mane ïa u. Na kata daw donkam palat palat ban mih ki briew kiba kren da ka jingpynsleh, kiba kren ïa ka jingshisha, ïa kaban ai ïa kata ka jingkren kaba ha ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid, ba ka jingïaseng, ba ka balang kan ïoh ithuh ïa U Jisu. Ba ka balang, ba ka jingshakri kan tip ban mane ïa u. Ym dei ban mane pastor. Hynrei ban mane Jisu. Nga ïohi ïa kine ki sngi, hap ban kren ïa ka jingshisha, la burom pastor sha kaba palat. Kam dei kaba bakla ba burom, hynrei ngi hap ban pyrkhat ha ka jingburom jong ngi ïa U Blei, katno ka level ka don. Katno ka level ka don. Na kata daw kane ka por, kaba donkam eh ka long ban tip bad ban ithuh ïa U Jisu. Nga shakri, nga ai ka jingshakri na ka bynta ki briew kiba bun. Ka long ba nga concentrate beit ha ka ktien. Nga ïaleh beit ban la kumno kumno ruh ngan ai beit ïa ka ktien namar ba kin ithuh ïa U Jisu. Kumba nga la shait ong man la ka por, haba ki briew ki wan ha ïing ban shah duwai, nga duwai, nga ngam duwai khlem da ai shuwa ïa ka ktien. Ki donkam ban ithuh ïa u Jisu. Haba nga buh kti ruh nga dei tang u atiar. Hynrei ka dei ka kti jong u Jisu. Haleluya. Na kata ka daw donkam ban sngewthuh, kumba ka Mary ka ithuh ïa u Jisu bad ka nud ban ai ïa kane kaba kordor tam ha khmat ka jong U Blei. Ai nguh ïa U Trai. Bad kaba khatduh ha kane ka por ngan kren bad ngin ïoh ban rwai. Ka worship team phin dei ban long ready lypa. Lada phi kwah ban mane bha ïa U Trai. Lada phi kwah ban mane bha. Namar kaba kumno ka jingmane kaba ngin ai ha khmat jong U Blei. U Blei u kwah ïa ka jingmane kaba mane ïa u ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Bad ba ngin lah ban mane ïa u ha ka mynsiem bad ha kaba shisha, kynmaw, ka doh ka hap ban ïap. Ka doh ka hap ban ïap. Lada ym pat ïap ka jinglong doh, ym don uwei ruh uba lah ban mane ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Ong bad nga, ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw ka worship ban mane ïa U Blei ka ïapher na kaba ïaroh ïa U Blei. Ban mane ïa U Blei ka ïapher na kaba ïaroh ïa U Blei. Ngim lah ban kiar ïa kine baroh ar. Ka donkam baroh ar. Na kata ka daw phi hap ban sngewthuh, haba ong ïaroh ïa U Trai kaba mut ngi ïaroh ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim jong ngi. Kata ka dei ka jingïaroh. Ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim jong nga jong phi, na kata ka daw ngi mention ïa kata ki jingleh bha ka jong U Trai, ngi ïaroh. Ngi ïaroh, hynrei haba mane, ngi mane ïa kaei kaba u la long na ka bynta jong ngi. Kaei kaba u long na ka bynta jong ngi, ngi mane. Na kata ka daw ha kane ka por ki khun ki jong U Trai, ban ïaroh bad ban mane baroh ar ka long kaba donkam. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ka jingïaroh ka pynïap ïa ka jinglong doh. Lada phi ïaroh bha ïa U Blei naduh ka dohnud. Lada phi ïaroh bha ïa U Blei naduh ka dohnud, kane ka flesh jong ngi, kane ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi kiwa concentrate shei wi shei ar. Nga ong ïa phi, wan da ïap ka da ïa phi concentrate ïa U Blei. Haleluya. Ong ba nga ïaroh U Trai. Wat ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ruh, lada phim ïaroh bha, ym long. Don ki briew ong, eh, ïa wan ha shuwa u kut ka jingrwai jingïaroh. Peit por ntu 7 baje sdang, 7 baje ki sdang ngan wan kumta 7:35. Namar ba ki ïa kham jrong ban ïa rwai te adjust noh 7:35 te wan di tor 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 shi shong hadien. Shong. Ham leh ngam te. Namar ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei ruh, lada ka jinglong doh kam ïap, ka shitom bha te. Kwah ban ong ïa phi kane ka por, phi hap ban wan por biang. Namar ba phin ïoh ban ïaroh ïa U Blei. Nga ïohi kaba bun ki jingïaseng ka long ha ka por ba ïaroh, sngewsynei na ka bynta ka worship team. Ki ïa pynkhreh bha ïa ka jingrwai ka jingïaroh, hynrei haba ki sdang don tang katto katne ngut. Hynrei ynda la khapngit, jia ka kam ba bu ïa bun. Nga kwah ban ong ïa phi, ynda leh kumta, hynrei to ngin ïa biang por. Mo, lada phi kwah ban mane ïa U Trai ka mynsiem bad kaba shisha, phi hap ban wan biang por ba ngin ïaroh ïa U Trai naduh ka dohnud. Ngin pynkhraw ïa U Blei ïa ka jingleh bha ka jong u, ïa ka jinglong khraw ka jong u. Bad kane ka doh kan ïap, kumta ngin lah ïa ka ban mane ïa U Trai ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Phin da sngewthuh da shisha ïa ka jingmane kaba U Blei u pdiang sngewbha. Na kata daw, lada khlem ka jingïaroh, ym don ka jingmane kaba shisha. Bat bha ïa kata, lada khlem ka jingïaroh, ym don ka jingmane kaba shisha. Hap bha ban ïaroh ïa U Trai. Ai nguh ïa U Blei ba ka Baibl ka ong ha kitab Salm 24, dkhot kaba 6: A generation that seek the Lord. Nga ngeit ïa kane ka ktien jong U Trai. Nga duwai ruh, nga ong, Trai, pynlong ha ka jingshakri ki khun ki jong me, khamtam lei lei ki khun samla, ki long ka generation jong ki ka dei kaban wad ïa me, Bad haba ka wad ïa me kin wad lyngba ka jingrwai, ka jingïaroh bad ka jingmane. Ong ba nga ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Bad ba katba phi dang ïaroh ïa u, katba phi dang mane ïa u, kata phi dang ithuh ïa u. Bad katba phi dang ithuh ïa u, kata ka dang pynlong ïa phi ïa ba phin ai kaba bha na kiba bha tam. Haleluya. Ong shisien ong haleluya. Nangta daw kane ka por ka kitab Salm kaba 22 ka dkhot kaba 3 ka ong, hynrei me long uba khuid, A me uba shong ha ka jaka jong ka jingïaroh ki Israel. A me uba khuid, pynbud nadien jong nga da ka sur ba jam ong, me long U Blei uba khuid. Sa shisien, ai full sa ai sa kaba bha tam. Ong me long U Blei uba khuid. Me shong ha ka jaka ka jingïaroh ki khun jong me. Nga bud da kata ka kyntien kham best mo. Ong shisien, me long U Blei uba khuid. Me sngewbang ban shong ha ka jaka jong ka jingïaroh ki khun jong me. Nang nang shai. Haleluya. U Blei ba ngi shakri dei U Blei ba interest bha. Ngeit nud bha, ngeit nud bha u rwai ïaroh ki khun jong u. Khamtam lei lei, haba ïa wan ïa lum lang ïa kumne, ka long kaba bha bad kaba itynnad ba ki para ki ïasoh lang. Ym pher lei em ïa ka wan ka wan ka jeit niam jeit balang lei. Hynrei wan ïa u ïaroh kam kum shipara ha U Trai. Bad haba ngi ïaroh naduh ka dohnud, me long U Blei uba khuid, a me uba shong ha ka jaka jong ka jingïaroh. A me uba shong ha ka jaka jong ka jingïaroh. Oh, phi tip, ha ka jaka jong ka jingïaroh. Lada phi ïaroh bha ïa U Trai naduh ka dohnud, un wan ban shong ha ka jingïaseng. You will feel his presence. Oh, start song pulang prank. Amen. Haleluya. Sngap ba kane ka por. Sngewbang bha te. Lada phi ai kaba best tam, wan ha ka por kaba biang, rwai ïaroh te, rwai ïaroh. Ïohsngew ïa ka presence ka jong U Trai, ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ki briew ruh haba ki rung, kam pher lada ki wan dien ruh, ym lei lei. Namar kim pat ïoh jinghikai, hynrei phi la ïoh jinghikai te phin wan kloi. Lada ki wan ruh, kin rung ha ka presence ka jong U Blei. Haleluya. Worship team, nga kwah phi ïoh ïa kane ka ktien. U Blei jong ngi dei U Blei ba shong ha ka jaka jong ka jingïaroh. Ïaroh bha. Lada don ar ne lai ngut ruh ym lei lei. Rwai bha naduh ka dohnud. Nai da peit eh ïa ka jingbun briew. Amen. Nga ai mynsiem ïa phi. Namar tip ïa kane ka jingshisha ba U Blei jong ngi dei U Blei ba shong ha ka jaka jong ka jingïaroh ki khun ki jong u. Phi tip, sngap, sngap hangne. Sngap hangne. Nga sngewtynnat ïa kane ka ktien. Haba u shong. Haba u shong. Sngap bha. Haba u shong, ka mut ngi ïa ïoh ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Bad uba mane ïa U Blei khlem ka jingdon ryngkat jong U Trai te ka long lei ne ei. Dei ba sngewthuh ïa phi nong uto U Blei, U Jisu em u heini. Ma ka man ma. U sngewbang u mane, dei ba sngewthuh ïa u Blei em u heini nong. U em u hei thaw ïong ka jingïaroh te. Ym pher wan wan u em bileh da. Tang wan da rwai phi em kam u ïoh ïa kata ka atmosphere ko wa u em ka presence ïong Blei te. Kata se wan da dem khohsiew, wan da mane. Em dor ko. Em jingmut ko. Ton em ton eh. Ne te daw nga slap ïa kane. Kaba nyngkong eh ka dei, Trai, ngan ïaleh katba lah ba ngan ïohsngew ïa ka presence jong me. Bad haba mane, haba mane ha ka presence jong me, u ka long kaba kordor haduh katta katta. Ka shisien dem khohsiew jong phi ka don ka nong kaba khraw. Haleluya. Nga ainguh ïa U Trai shisien ka sngi. I mei jong nga i kynduh ka jingpang, ka ïoh report kaba nga la dep ïathuh teng ïa phi. Ïoh report ka bym sngewtynnat. Sngewtynnat ban peit ïa ka report ruh. Namar balei, ka dei ka report kaba la, ka jingpang kaba la kham khraw, i mei ha ka jinglong tymmen, Nangta daw ka pynsngewsih nga. Hynrei nga wad ïa ka presence ka jong U Trai. Haleluya. Nga kynmaw ha jaka thiah, nga kamra thiah, nga wad ïa ka presence ka jong U Trai, nga hangta, nga la ïoh, haba nga ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei, nga dem khohsiew. Bad haba nga dem khohsiew, nga duwai, nangta nga ïeng, nga sngewthuh ïa ka bor. Phi, shisien dem khohsiew ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, don ka answer te phi. Don ka jubab te phi. Don ka nong kaba khraw te. Nangta daw a me uba shong ha ka jaka jong ka jingïaroh. Nangta daw ïaroh phi. Naduh ka dohnud feel ïa ka presence ka jong U Trai. Wad kum kata ka jaka, pynlut por hangta, mane hangta. Ka jingïaseng jong phi kan ym long lehnohei ka por kaba phi leit. Haleluya. Haba nga ïaroh U Trai. Nangta daw kane ka por, ai nguh ïa U Blei ba ka Baibl ka ong, me uba khuid, me uba shong ha ka jaka ka jingïaroh, ïoh phi ïa kane ka ktien, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Nga khot ïa ka worship team, phin wan shane shakhmat, wan shane shakhmat. Ngin ïoh ïa bteng ban rwai, ban ïaroh, ban mane ïa U Trai, ban pyntreikam halor jong kane ka ktien kaba ngi ïohsngew. Haleluya. Wan kloi, wan kloi, wan kloi. To ngin ïa pynkhreh ha kane ka janmiet kaba mynta ïa kaban ai kaba bha tam ha khmat ka jong U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong ha kitab Salm kaba 96, ka dkhot kaba 9. A to mane ïa U Trai ha ka jingkhuid bad ka jingitynnad. A to mane phi ïa U Trai ha ka jingkhuid bad ka jingitynnad. Oh, haleluya. Ki khun ki jong U Blei, kane ka por, kaei ka jingmane kaba U Blei kwah na nga bad phi? Ban mane ïa u ha ka jingkhuid bad ha ka jingitynnad. To ngin ïeng ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. To ngin ïeng ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Haleluya. A to mane ïa u ha ka jingkhuid bad ka jingitynnad. Haba ong ha ka jingitynnad, ngim dei ban leh bieit. Ngin sa shad, hynrei ngim dei ban leh bieit. Namar ban mane, ban ïaroh ïa U Trai, lada me ïaroh ïa u ha kata ka rukom kaba itynnad, kam long kaba pdiang hun ha khmat ka jong U Blei. Nangta daw, kaei kaba ngi leh, ngin ym leh shabar na kane ka ktien ka jong U Trai. Haleluya. Bun ki briew ki ready na ka bynta ban ïoh ïa katu ka jingïashad. Last part. Tang ba ka jingshad last part khlem ka ktien. Arsien non. Arsien non. 100 sien non. 1,00,000 sien non. Stad sang phi. Ri stad sang phi. Ha, i nguh ïa U Blei. Haba ong mane ïa U Trai ha ka jingkhuid bad ka jingitynnad, kaba mut ngim dei ban leh bieit. Amen. Ngim dei ban leh bieit ha ka jingmane. Ngim dei ruh ban leh shongshit. Leh shongshit te ïa ñiom mo. Ïa tyrwa te ïa push. Tip kynthai, tip shynrang. Ha? Leh shongshit. Ym dei kumta. Tang ba haba nga ong kumta te phi nai de control eh. Hynrei phi dei ban long laitluid. Okay. Haleluya. To. Shuh shuh. Haba phi mane ha khmat jong U Trai, nga kwah ban ong ïa phi kane por, jingmut jingpyrkhat jong ngi ka dei ban long khuid bha mo. Amen. Jingmut jingpyrkhat jong ngi ka dei ban long khuid bha. Lada phi kwah ban mane ïa une U Blei ba khuid, phi hap ban khuid bha ka jingmut jingpyrkhat ka dohnud jong ngi. Kata dei ka jingmane kaba U Blei kwah. Lada don kano kano ka mynsiem jong ka jingbym map ruh, pynkhuid phi. Map. Map. Haleluya. Lada don kano kano ka pop kaba phi kum leh bakla, ngam pynrem. Lada phi leh mynnin miet, hynrei haba khap ngi phi kynmaw, pan map ha khmat jong U Trai. Lada phi phla ïa ki pop jong phi, ki long bahok bad ba ïaineh ban pynkhuid ïa ki pop jong phi. Amen. Lada pan map ha khmat jong U Trai, ïeng ha khmat jong U Trai khlem jingpynrem. Trai, shisien ba me la map, shisien nga la pan map, ka mut men pynkhuid, ka snam jong me kan pynkhuid. Nangta U Trai Ngan ïeng ha khmat jong me da ka jingkhuid. Kam pher lada leh sniew ki briew ïa nga katno katno ruh. Hynrei Trai, haba nga ïeng ha khmat jong me ka teng teng ka wan ka jingpynkynmaw. Hynrei Trai, ngan map lut. Dei ka jinghikai ka jong me ba ka dei ïa ngi ban ïeit, ka dei ïa ngi ban map. Nangta haba phi ïeng ha khmat jong Trai, ïeng da ka jingkhuid. Haba nga kyrni kata, phi tip phi, phi sngewthuh ïa kaei kaba phi dei ban leh. Ato mane ïa U Trai ha ka jingitynnad bad ha ka jingkhuid. Ki khun ki jong U Blei, ngin mane ïa U Blei. Haleluia. Jisu. Oh, haleluia. Jisu. Haleluia, Jisu. And the angels cry, "Holy," all creation cry, "Holy, you are lifted high. Holy, holy forever." Hear people say, "Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever." Your name, ngin rwai, ïalam ba me ba. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. To ngin rwai lang baroh. All thrones and dominions, all power and position, your name stands above them all. Ngin ong biang, your name. Your name. Oh, ïa na ïa ba bha tam ha khmat jong U Blei. Oh, is the greatest. Ka kyrteng jong u ka khraw. Ka kyrteng ka jong u ka khraw bor. Oh. All thrones and dominions, all power and position, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy," all creation cries, "Holy, you are lifted high. Holy, holy forever." Ngin ai kaba bha tam ha khmat jong U Blei, ngin rwai lang baroh. Hear people sing, "Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever." Ngin rwai, your name. Your name is the highest. Baroh ka jingïaseng. Oh, pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong u. Oh, Jisu, ngi pynkhraw ïa me. Hooid, hooid, hooid. Pynleit jingmut, pynleit jingmut, pynleit jingmut, pynleit jingmut. Haduh ba ka doh kan ïap. Ngin mane ïa U Trai. Ngin ai kaba bha tam. Ka jingsngewsih kaba kordor. Kaba kordor tam, kaba sngur. Ha khmat jong U Blei, theh lut, theh ka dohnud jong phi. Mane, mane, hooid. Hooid, Jisu, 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 Jisu. Kata phi dang mane, phi dang ithuh. Hooid, phi dang ithuh, phi dang ithuh. All thrones and dominions, all power and position, your name You always be holy, holy forever. You always be holy. Jisu, Jisu, Jisu. Oh, to ngin duwai, to ngin duwai, ka mat ka jong U Blei. Pynmih ka sur jong ka jingduwai ka jong phi, ka jingsngewnguh ïa U Blei. Ba u hikai ïa ngi ïa kaba ngin mane ïa u. Ai nguh ïa U Trai, ai nguh ïa U Trai. Dem ha khmat ka jong U Blei. Pan ka bor ha khmat ka jong U Trai, ong Trai, ïarap ïa nga ïa kaba ngan ai kaba bha tam. Ïarap ïa nga ïa kaba ngan beh ban ithuh ïa me, ïa kaba ngan ithuh ïa me, ïa kaba ngan shakri ïa me, ïa kaba ngan mane ïa me ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Hooid, ki khun ki jong U Trai, pan ka bor U Trai, duwai, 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 duwai. Mane ïa U Trai ha ka jingkhuid bad ha ka jingitynnad. Kwah ba ïoh ban ong ïa phi ki khun ki jong U Trai, la don kano kano kaba phi dei ban pynbeit, pynbeit. U Trai un pynkhuid ïa phi, U Trai un pynkhuid. Un pynkhuid ïa phi, un pynkhuid ïa phi. Hooid, haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Oh, nga sngewnguh ïa me ko Trai, nga sngewnguh ïa me ko Blei jong nga. Blei jong nga, Blei jong nga, Blei jong nga, Blei jong nga. Oh, haleluya, haleluya. Duwai, duwai phi ki khun ki jong U Trai. Hooid, haleluya, Jisu. Oh. Jisu. Your people sing, "Holy to the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever." One more time, ngin rwai. And the angels cry, "Holy," creation cries, "Holy, you lifted high, holy, holy forever." Ki khun ki jong U Trai, kane ka por kaba kham kordor bad kaba kham donkam ïa nga bad ïa phi. Haba ngi ai ïa ka jingkñia jong ka jingmane ha khmat ka jong U Blei. Sngap bha ïa kane ka ktien na U Blei. Haba ngi ai ïa ka jingkñia jong ka jingmane ha khmat ka jong U Blei, balei ngim thrang ban mane tad haduh ba ngin ïohi ba ka ding ka jong U Blei ka wan hiar? Ka pynkynmaw ïa ngi hajrong jong u lum Karmel, ha kaba baroh ki briew ki long 50-50, 50 sha U Blei, 50 sha ka pyrthei. U prophet jong U Blei u la mih bad u ong, balei phi don ar jingmut? Bad ha kata ka jaka baroh ngi tip ki don ki nongïathuhlypa ki jong U Blei Baal. Bad hangta la pynlong ïa ka jingkñia ban pyntip sha ka pyrthei U Blei, ïa U Blei uba shisha. Ki khun Israel ki donkam ban tip ïa ka jingshisha. U mih une u prophet marwei, u jied na ka bynta ban ai ka jingkñia jong ka jingmane. Na kata ka daw u ong, pyndap ïa ki khra da ki um, theh ha ka kharai jong ka jingkñia. U ong, theh biang. Sa shisien biang u ong, theh lai sien, la shlei. Bad hangta u duwai ha khmat jong U Blei, u ong ba ki paidbah un ïoh tip ba me long U Trai uba U Blei. Bad haba u duwai ïa kane, U Blei shem sngewbha ïa ka jingkñia jong ka jingmane kaba shisha jong une u prophet. Bad ka ding ka wan hiar bad ka la thang ïa ka jingkñia. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ka la dei ïa ngi ba ngin ai kata ka jingshakri. Ban ong haba ngi mane, ngin mane ha kata ka rukom ba ka pyrthei kan ïoh tip ba U Blei uba ngi mane dei U Blei uba shisha. U Trai uba long tang ma u U Blei, ym don da kiwei pat ki blei. Balei phim ai ïa ka kum kata ka jingkñia jong ka jingmane? Baroh la phai dien kiba bun. Ka pyrthei ka long 50-50. Hynrei to ngin ïeng hapdeng jong kane ka pyrthei kaba kynriang. To ngin ïeng ma nga bad ma phi, ngin ai ka jingmane kaba bha tam. Na kane ka jaka phi lah, phi ngan nud ban ong, lada ngi ai kaba bha tam, U Blei u lah ban wanrah ïa ka ding revival ha kylleng kylleng ka ri bad ka jaitbynriew. Na kata ka daw kane ka por ym don jingeh ha khmat jong U Blei lada u ïohi ïa ki nongmane kiba shisha, kiba don ïa ka mind ban ong, Trai, ba ka jingmane jong nga ba ka pyrthei kan ïoh tip ba me long U Blei. Haleluia. Katne bun ngi ïakren ong ka shem jingeh ban leit ïalap shato, ka shem jingeh ban leit ïalap shato. Hynrei lada shem jingeh bad u briew, hynrei kaba eh bad u briew, hynrei ka long kaba jem bad U Blei. Bad u briew ka long kaba ym lah, hynrei bad U Blei ka long kaba lah. Na kata ka daw nangne ruh long hi ban ai ka jingmane kaba bha tam ba ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid, ka ding revival kan wan hiar ha ki jaka kiba pher bapher. Haleluia. Na kata ka daw kane ka por, ki khun ki jong U Trai, nga khot ïa phi lyngba kane ka hour of worship. To ngin kylla kaba mut. Wat leit lehkai shuh ha ka rukom mane. Ngin ai kaba bha tam. Lada ngi don hapoh ka balang ruh, rah ïa kane ka jingkyrkhu na kane ka jaka. Mane phi ba kiba hajan jong phi kin sngewthuh ïa ka presence ka jong U Trai. Kin sngewthuh ba phi leh na ka bynta ban pyntip sha ki ba nga mane shisha ïa une U Trai uba long ma U Blei. Haleluia. Na kata ka daw kane ka por, ki khun ki jong U Trai, kane ka khubor ka dei kaba kordor ïa ka jingim jong ngi. Trai, pynskhem ha ki khun ki jong me. Pynskhem ha ka jingshakri. Pynskhem ha ngi ko Trai. Ïarap ïa ngi ko Trai Blei jong ba ngin don kum kane ka jingmut. Bad haba ngi don ïa kane ka jingmut Trai, nga tip me shem sngewbha ïa ka rukom mane jong ngi. Kaba kumno ka jingmane ha khmat jong U Blei kaba ngin ai.